Ka jingja sya penyap kalok haulok balakam baula tharais niu ya ka bakala ya samla syawi pat na lor jong u. Kane ka jing tharais niu ka dei ka bom syong nia lapen pau da ka medeng jong ka pria ka badei ka lanot ha kane ka jingjia. Ka medeng jong ka pria kala ong baka pria kala sa lembat ki bahing hapok se la arsnem. Banang ta kala ya kendu badulok jong ka udonal sotun nam lim mau penti. Hadin bala yo jing tip alor ka jingya dei kini ki sijur ka bala sedang na du urempang mentah yusnem. Kita ki bahing kila lit syauno ya ka pria syasnong umnyu temar. Penban ulok jongka ulak kerpat ya ki bahing bakin sya ya ka bakin sa lang sya sor ha ying wai ningkong ki bahing kim sya penban la penbor da uteu briu hadu bakin sya ka medeng jongka pria kal ong baka pria kam ju penden kam mobile phone nrei dei ma u hiu ba ai ka mobile phone ka medeng kal ong baka la kentaj mardor ban ong baka pria kala ya cenrang sya wepat namar ka dei ka kena ka bo om ibnalem halor kum kini ki jingmi ki jing kena wepat na kinong snong ula pentikena baka pria om jula mudur bakan lek kumta wadah ka por baka dang don chani snong ru ka kena ka balui-lui bat ka don ka jinglong ka basisur ula kerpat syusur ya ka an bakan simkia ban le ai yau ne ubriu kumban ju ka daw hang ne bau Donald sotun ubalawan ban penbor ya ka pria bakin yasa syasor uni unong syak kenok penyap laong bau dei na melim mau penti bat la kenok bau don arngut kalok bat ka pria ka dei ka kena na umnyu tumar ka dei ka bala penti kena da ki babun baka dei ka kena ka basisur palat bat kala syok tendep ka jingi yau ne ubriu bala kenok bau le ya kene ka kam sniu jongi la asnem ta ya kendu ken baru tahu dona kata kapor ubnai ngamtip re ubnai ba art rai ta ngipan ngi marsin tip ba i don jinga dei baru tahu baru tangilit syau no hi Hadin ba pilit syau ta usawan lang bat ngi ken wan bud ba dia pria sesnong ta mas o dala wan bud ba dia pria tangi pat o lek belano sya sorry suwan bu tangi pria sini ban man ka tayeu man ka sin si tayeu to wan sini wan pe ya pria arpo saus nem arpo sa ha la de bi itu la wan te sua bakan lit sa bat u tangi la ya lit kai mud ban le pen itu ban dup yo kata ka jing ya syane mar kaliam ba da kalit sa bat u rolong ban king jing syane ka jing lit sa jong kata la long kum ka jing penbor hi mau ba mangi nane ngila long ngila khang bakan let ngi ong bakan syong ban sa bi chane ka ying ro ngila bat ar banai bakan syong kan sa chane ndrei ma upat u la ong yang ngi man bangi ula dip wai kata ka ying syasor ta ha preng ka jing bompat dip kata ka ying ro o ong bakila dip kata ka ying dala le i kemi jong kata i ong ba kata ka ying klempat dip kata ka mix ni blai jong ka arpur santaring ka jing nadu khandai steng supo waje la phun khadu ya i phun ya kan ka para jong ka khadu ta nadu kata ka steps ni ningkong ka klem phun shu andang la yo jing tip kata ka sngi thoding de ka sngi lai pho tarik ni yo jing tip ken ba ka kun jongi kam don shu kata kapor ngaro ngam tip ba ngaklem lek ta tandai ha ka jing ya thu jong kine men jong ata ki om ba ki ya thu pulit ki om ba ki don jing mong ba ula syo ula aksi ba ulu tit tip dau ding nan dau mau tai aka jing yo sngo jong ata ba ki ong ki pulit bau uong ba u dan jing mut snow ya ka usni ngata na kalian jonga kum ka maideng te ngam sngo dei namar ngi nadu badang rit ka hadu banda he karo kalong ka khana ka batip sngi ka khana ka bang jumi na ying ndala poi sya soro ka syong sya soro kam jumi syan syana ki syong ba hang ta ying aying itai kun kha jongi ta dala wan syane ro ki wan rangkat bat itai kun kha jongi kam ju ya chaning sarum bat kam ju hakata kapor kam ju don phone hiro kena la yo daya kendu badune bru ka sayo ya kapon wa iPhone ya ka iPhone ya ka sa bala badi tai kun kha jongi hoi ki ha pokse hai entam pede sa wai hanong ra ya tai ya besya penyang dia dai na kalian jonga ta ngakarpat ya ka sarkar ba ya ki kulit bakin ai da ka bateng yo no bro bakin ai ro ka jing pen sitom
ba pen saja hau nang ba long ba un nom laj na kanega patok bakin set tajong imba uhi ngata ya kajing buat tengam tip hakane kajing dia kawangi rungi kentit kensan klem da mudur bahkan urlong kumne kajing dia kan rai na kaliang mangi ki badan hang ne posnong kum kajing kwa jong ngi te bana ka bor jong ka an ki bla simti pan pej ban khme hakane ka kajing dia ka bakum kane ngi kwa hitang kata ka wei baka an kan le ting e khnang ba kalawei jong ki khun samla jong ni kan nam jia ka kum kane mar kane ka khna hang ne hapos nong ngim nut ban ong baka ba kum no ngi suri ka men be baka khna ka ba lui lui ka khna ka bam dandak ka khna ka ba su song be haing ka khna ka ba su im be tang hang ne ha pramar khap mordong ka ba ko bom ju sang san seno watang ki para senong ba marjan kami tu man le baka bom ju mi nai te nakata ka daw nges ngau benut ya ka jing du no jong ka ha ka ba kum ka ne ka apot te dei nakata ka daw bangi kwa baka sokar ka ba bat ya ka an ka dei ban le teng e ya ka ba kum kini ki jam bakin nam jesu sakmat Husn ki ba pikan rat ka ba long nang khna ti ka ba pin le kum nu ha ba u le hi ma u ti ba pi long bi nyo kin hak ma dong u rang kat ba ka jing i ji ha u te kat bau ong i ngi be ba pi kin le ku nang khna ti long kham he ma u ban ya i la ka nem yung u ti ngim kim i te ka phu sau ở phu san ta khu như ý tay